ïalang ka ju pynlong man la u snem jong ka Unitarian Union North Eastern India kaba 125 ka la kut noh hynnin ka sngi ha ka balang kmie jong ka Unitarian Union Jowai. Ha ryngkat bad ka phang pneng Hu Khun Bynriew Pyndep Main, bor pynshong nia ba khlaiñ, ïa kane ka jingïalang la sdang da ka jingïaseng duwai kaba kynthup ruh ïa ka jingkren na i Reverend Derek Pariat bad ka jingrwai na ka kynhun rwai jong ka balang Unitarian na Nongthymmai bad Madan Laban. I Symbud President i Rangbah Lur Mangkara Bashai Rani i la pynhiar ïa ka lama jong ka jingïalang bad i la aiti noh sha ka balang Unitarian Klow kaban sa pynïaid ïa ka jingïalang kaba 126 ha u snem 2026. Ha ki lai sngi ki kynhun na kylleng ka jylla bad ki kynhun kiba na Chennai ki la ïashim bynta ha ki workshop bad ki jingïalang ba kynthup ruh ïa ka jingkren bad i V Renga Pasham iba dei i National President jong ka IARF. Blei kaba kyrpang ïa ngi ki briew, kaba pynïapher ïa ngi na kiwei pat ki jingthaw jong u. Ka jingpynshongnia ka dei ka jinglah ban pyrkhat jylliew, ban tai ban thew, bad shim ïa ki rai da kaba pynshong nongrim ha ki jingtip ba dei bad ba shisha, ym da ka jingsngew.